The CM Solar Mission is a flagship initiative by the government of Meghalaya, implemented by the Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency (MNREDA). Its goal is to make the state energy resilient and environmentally sustainable. The mission offers a variety of solar systems to meet different needs. CM Solar Mission is a program designed to be affordable and accessible. Small households only need to contribute 10% of the cost. The state government covers the rest, providing a 15-90% subsidy with the remaining amount for larger systems covered by simple bank loans. To apply for the CM Solar Mission scheme, you can consult with MNREDA and submit your application through the district administration or contact your nearest block development officer, BDO. Nay daw ka sarkar jala mam jing benche ko day tho hajrong isange su yong ka ya ka fluoride wa VDA chagi bakre masterol na do ka chitri Oktober hajar pausan wat hawada depan benche ki nau commissioner secretary ka finance wa nau menteri rang ba sarkar jala kamte ni ka singi ka sen all giant masterol worker and labor union ha ka yalang chong perkhat hayung wali chiliang right joy darai ki wo khut penmanda ka dor barba hak ar phau ar tarik uniu banai hamadan malki shillong hei wo waro ki wakre masterol yong ka jalana ki district wa pher uwan ya chimbenta langgi wo ya kalam hajrong kani gaman hadin ka yalang wada emlang ki khot ya khmat unit ko all giant masterol worker and labor union na ki block wa pher wo ebut ka sen ukro el period ongu ko all giant masterol worker and labor union ko wakantum yaki wakre masterol ka jala Meghalaya to ki wada sedang krekam nadu usnem arajar khatnyau ongu da yaklam ki wa ka sarkar wa pun ku chisin san snem yak fluoride wa ka VDA ka wato open ku arsin chisnem katkam ka ain minimum wages akat khande so phapra yeini ongu da yakun gina do usnem arajar khatnyau arajar khatpra wai poi uput wa cha thangan gi hadu wo yo yei hong tang wakat ni wan yong snem araja arpausan ka sarkar MMD su gonado ka chitri Oktober araja arpausan wai heya to wai ni khanau wadapan penchegi nau commissioner secretary ka finance wa nau menteri rang ba wala dada pengkrek kam gi mo pengkrek de ya kani ka fluoride ka wato open ku nesu chagi wakre masterol chu khanau wa heya klam yong ki wa labor commissioner de jubab ktin hi e u yaki de wa ong wa ne daw wa chem ka sarkar wa hirdor ki marbam mardi tang he thu bni akid khot wakre masterol havro ki district ke jalawan ongu chemgi idor marbam man gi was adhi kamte ongu nei daw wombna ka sarkar usu ya ka fluoride wa VDA wa idaw wombin ko open che le dai jingtho darai gi wo pen man da ka dor barba hak ar phau ar tarik hamadan malki hashilong ko sedang nadu ipor che phau je stem wai karpat haro u yoro ki wakre masterol na ka leng ki district ke jala ka wakan thup nadu rilom garo khasi wa jaintia Wawan chit rehem gi chakatai ka dorba. Mentaga sngi nagaliang ka all jaintia master workers labor union. Kabadai ka waina ka seng jong kinong tray belas sngi kamtam kinong tray masterol ki badan hajala Meghalaya. Kabala sedang tray kam na do arajar khatnyau. Nila i kren bak sarkar ban pankeu ya ka kata ka jing sin san snem ki khot ka fluoride ka ar ka dai ka VDA kabadai ba pankeu arsen jisnam kata mustrik April ba mustrik Oktober katkum kata ka an ke minimum wages act 1948 ta lor kan ni ngila e train do gisnam arajar khatnyau khat phara do ka por ka banta ka bingi haban sha thangan shalong ban yo ya ka hok te kani ka jing long halor ba kani ka sarkar jalla ka jongi ka pentrai kam yakini ki fluoride ban kata ka VDA sisin san snem bat arsin snem ki ay man law snem na man lakin riu banai henry yung new snem arja arkusan nagaleng ka sarkar ka klem ay show kamtam na do district Oktober arja arkusan tagadaw hagani hadin bingila ay kren gini kisngi kita yo bala ada ba ka sarkar hado ba ka nagaleng ka labor commissioner wa pa ka labor ula khot yangi banyakaran haslo na marngi panjing sai na commissioner secretary jang finance but no chief minister kontrato bahato ayingi de jing tho pin pentrai kam na pentrai kam show ye kani ka fluoride ka badai ban keu ban paj ban ya ka dor bainong trai ka jongi ne bat kate ka VDA raye gani ka sarkar hado bangi khot ya karen ngi shalong ro
kampat ai ka jing tho menta la tam la tiyo ta halor gane ki banta ngi naga leng ga jongi ka all joint master workers labor union bat ka jing yakran bat ki wei pat ki nong elam jong ki masterol ki badan hajalla ngila don ga ta ka committee jong ki masterol hakane ka jing yakran ga jongi ki bra dab halor gane ka jing bom le bom sunya ka sarkar ban juba te ngila perkhat ban pelong ban khot no ia ka dorbar pajba ne ka dorbar ba jong ki masterol hagani ka arpo artring jong ni upanai November newsnam ka badai ka sngi sajan kan long gani ka dorbar pajba hangthe hamadan malki shilong ka ban sedang na do ka shpeu tarik aspeu boje ta halor kan ni ka dorbar ka mat ka bangin ya kren bat ki masterol ka baro ka jalla ka long hagata ba niyo i baga nado ni upana Oktober hado usnem banwan kadan ka jingbom sai syukur kam seu jong ka sarkar ya ki masterol kalong ba yagata ka VDA ka badai banwan arsin chisnem menta syuk Oktober ka sarkar jalla langbaw le ba commissioner la krensha yangi ba ka dor jong ki marba mardi ahyeu hahan kumbalong menta kila akhir dor te na halor kane ngi ong ai de jing tho uklem ai jing tho hado menta te ladangi sim ya jing kren jong labor commissioner ha jing lab jong ki na kata ka statistic baga GST kala penhiari ki marba mardi hayawan te ka peni bangi kum ginong tray masterol ki bala ai kata ka bor lang ba ka minimum wages act te ka dor nong sngi ka bai tray jong ki masterol kandang penhiar dor sho te halor kini ke ngin ka liang ka jongi ngi ong haban keren hapo ke masterol ke badon ka jalla ngindon ke ka dorbar kan lorang taru ka jing lap ka jongi ka ni ka jing yatho jong labor commissioner baka sarkar ka lap ba ka lahir ki dor ke marba mardi nagaliang ka jongi ka jing wa jing tip nabaro ki headquarters ki nongba jong ke district ngilap ba ka dor jong ki marba kumbalong menta nado struk April arjara pusan hado menta kine sa kumjo namar lingi sim ya dor jong u dai ne dal une ispa tangga kilo gom phniang gadang ne gom phniang bam gadang ne ispa san pos pa an repo ngimtip hangno baga sarkar ka ongkala akhir dor te ngi oi ba kala sai kala wai jong kinong tray masterol ke bagkam kadang mi isngi kadang bon henrei ka kapisa kadang hier tekan keta bah ya ka jingem jonggi masterol ki bala sania ya ka kamai man penbiang ya ka bam ka di ya ki khon bat ka yala dero nagane te halor kane ngindang ya karen chusho sakawai ka banta ka bakta bah yangi ka longba karata ka sunem ban song that ki masterol kani kapun kulmar menta ye baro ki master bana jala Meghalaya namar ki don lightly kisna banchung thaj kawai ka sarkar ki officers ki pantrai kam ki ong san po prasnem kawai pat rep hosnem kanrai ka ai ka bala ai manjur da governor hosnem arhajar khandai kalong ba ki master rol ki dei song thaj ampalat ya kan rep snem tahlor kani ngin ya karan ha kani ka dorbar ka ban salong arpoa taka ai kajing tharang ka jongi menta khanang ba kita ki kandan ki bala pan ko board ka minimum wages act 1948 ki dai ban trai kam hangne hajalla Meghalaya tangi bo ka jing karpan ya bara ki officers ya bara ki engineers ki badan department of health ban palaj ban ailad ya ki masterol bakin laj simbanta ka ni ka dorbar ka man long arhu arthareng balai ngi ong ye kane ba kadai bandan ka jingi tip lem ka jingi sngew lem ya kane ka jing jia ka ba kta ya kar kom trai kam jongi ke masterol langi dan ki dai ngi parada pagi ba dai ki trai jongar sor jongar ni ka jalla ngimdan ka man sem ya tip lem sho temat kin sa ot ya ka bainong sngi la dikila chathe tenata ka daw ngi bo ka jing kentu ya baro ke master ke badan ha jalla Meghalaya nado na jaintia ha khasi bat garo bat shabhoi shabara banyami pajba baro ha kata aku atare namar kandai ka sen ka manengko ha ka ba ka jinga ka lo lang ki masterol ngini karani gini kiman ka waipat ka bantang ka bangina ka all jaintia master workers labor union
ngiyo I hagilat hai khubor ba ka cabinet hakajing yalam jong chief minister kontrat sangma kila akran hakini kisngi ban pentrai kam hok ya kata kam Meghalaya regular casual worker scheme 1996 ka bangi khot ka RCW ni nagaliang ga union ni ai khubala yo chief minister kontrat sangma bat ki kanhun menteri ba kila pedeng ban bakini ki bayo I ka RCW kata gamot ki bala trai hosnem chaneng kin yo ya kata ka post chokidar ki post group D post ki chokidar ki pion ki khalasi ki cleaner kini kita te ngi nagaliang jong all jaintia master workers labor union ngi penpawi ni jing ngo yo chief minister ba kila pediang na cabinet ban pentrai kam hok dia kanika scheme ka badan hok ban yo ki master role ki bla trai palat ya ka chposnem te halor gani hoj ni nagi snem gi banai bla dab ni la ajing thop man laga por ni la yak hiro na manta gani rei manta ka chief minister bat kim kunhun menteri kila manjur ni ai khubalai halor gani bat ngi kerman manta nagane ka jing karpat ka jingi ba ka VDA ba kadai ban pentrai kam arsin sisnem ban kew ka pisa jong gi master bat kane ka sisin sansnem kadai ban trai kam hok na lorang taro ngi boga jing kentu karpat yo konrat sangma chief minister bat kon hun menteri ban ya pajlam ba ki marba mardi ki badan hayawahat kumbalong menta kidang kiu kidang nek sa kat jo don ki benta ki mar tabi ngi boga jing karpat ba kane ka ya ga sarkar bakan aino ga jing tho man penmi ga hukum badai ban pendir dori ki mar ki mata ki marba mardi hayo lada ka sarkar ka laban le kumne katkum ga jing ya kren ki ong baga GST haki essential commodities ne ki marba ka lahir ta ka sarkar jilla ga dai ban penmi ga jing tho ba kini ki dukan ki wholesaler kini ki stockist makiro kintip bala penhir ngi kinong bam inong thiro ngintip ba kini ki de ki dor jong ki dal kane ka belo kane ki phneng kintip ya ka dor jong ki kat kum ka dor sarkar la kala ka sarkar ban le ya kane kamad kadai ka jingirap ka jingmantoy jong nong song snong hanrei ka jing kerentang ha ki officers khlam ka jing tho bala penhir dor ki marba mardi kane ka bamla banlong ban nginam pedip hiro te kini ki bentang ki bangi ko ban ya karen hagani ka arfu artarek ngindang ya karen te ngikermen balang ba gani ka general meeting na ka dorbar paj ba kan mi ka rai hagata ka sngi haga ba ka sarkar jadlaro hapo jingiram khamat jong chief minister konrat sangma ubengi yo I udon si saga ta ka mensem ban yaram ban yakarsan lem yangi kirit kiria ginong tribal las ngi haga jalan tengi kermen ba ka arfu artarek ki masterol baro ki badan ki department ki ba pher yang sarkar jalla kin mi shakman ban ai khti thikdiang ban sim banta ban ye keren naga banta ba kini isnem ban wan kham tam na do banai April arjar ap kun rio kini ki hok ki jongi ki bala don lupa kat kum gaan kin trai kam kat kum bala penkup bor da ka minimum wages act bat ki vai pat ki an hangi ginong trai belasngi